India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ha kawei ka jingjia kaba la wanrah ïa ka jinglyngngoh ha kiba bun ki nongshong shnong jong ka nongbah Guwahati, la ïathuh ba ha ka 13 tarik mynta u bnai, iwei i khynlung iba dang 7 bnai i la jah rngai na ka pediatric ward jong ka Guwahati Medical College bad Hospital. Ha katei ka jingjia la ïathuh ba ha ka 14 tarik mynta u bnai, ki bor pulit ka thaiñ Bhanagar ki la ïoh ban kem ïa arngut ki longkmie kiba la don kti ha katei ka kam be-aiñ. Ba ïa kitei ki arngut ki longkmie kiba la shah kem ha katei ka sngi, la ïathuh ba la set ïa ki ha Ban Bazar Women Police Station ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Katkum ki jingïoh lum jingtip la ïathuh ba itei i khyllung iba la shah rong be-aiñ ha katei ka sngi i dei iba la tip kyrteng kum i Priyam Kalita, khun jong ka Naba Kalita, u nongshong shnong jong ka thaiñ Guwahati. La ïathuh ruh ba ïa itei i khyllung la wan phah sumar ha GMCH ha ka 24 tarik u Lber 2022. Katkum ka jingïathuh ka jong ki nongtrei ka GMCH, la ïathuh ba dei ha ka step jong ka 13 tarik mynta u bnai ba u kpa jong itei i khyllung hadien ka jingbymlah shah ïa ka jingïam ïapler jong i khun jong u, u la aiti noh i khun jong u ha kawei ka longkmie kaba ym shym la ithuh ba kan ïarap kin oi thiah. Dei ha ka por kumba san shiteng ba ki kmie ki kpa jong itei i khyllung ki la shem ba i khun jong i la jah rngai bad katei ka longkmie ba ki lah ban pynkynoi thiah. Hadien katei ka jingjia la ïathuh ba na ka liang ki bor pynïaid jong ka GMCH lem bad ki kmie ki kpa jong itei i khyllung ki la leit ban pynrung da ki eh jahaj ka Bhangagarh Police Station bad na ka jingshim khia ki jong ki bor pulit ïa kitei ki arngut ki longkmie kiba la don kti ha ka kam rong tuh ïa itei i khyllung la ïoh ban kem noh ha ka sngi kaba bud.